Shisha lada phi ïaid da ka dohnud ka jong phi, da phi ïaid shisha da kata ka doh ka jong phi, haba wan kita ki jingeh em, kin duh noh hi ruh. Ka mut phin duh bor, phi lah ban phai dien, phi lah ban shah jop, lada phi ïaid da kata ka doh, bad lada phi ïaid ruh da kata ka dohnud. Te dei nangta ngim dei ban shaniah ha kaei ba ka dohnud jong ngi ka ong. Te dei nangta ngim lah ban shaniah ha ka jingsngew jong ka dohnud. Namar ka Baibl ka kren shai hangne ka ong ba ka dohnud ka jong u briew em, ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh. Kaba shukor bha ka dohnud. Te ka daw wat ju ïaid da ka jingsngew ka dohnud, na ka emotion, na kata ka feeling ka jong phi. Bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Shisha phi shaniah ka dohnud jong phi, ka long shisha kaba sniew bad kaba khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Te dei nangta phi ïaid da ka dohnud jong phi em, phin ym ithuh, phin ym sngewthuh hi ruh. Kulmar da ka jingim, huri hura beit. Te dei nangta wat ym ïaid da ka doh, wat ym ïaid da ka dohnud ka jong phi ruh. Namar kine baroh kin sa duh noh, ong ka ktien jong U Blei. Hynrei U Blei u long ka bor ka dohnud jong nga. Te dei nangta ai ba U Blei un long ka bor na ka bynta ka dohnud jong phi. Lada ka dohnud jong phi ka sngewsih, lada ka dohnud jong phi ka khuslai, phi don hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh, hapdeng ki jingïashem kiba laiphew jait ha ka jingim ka jong phi, ki jingïashem kiba sngewsih, ki jingïashem kiba kthang. Phi ïaid da ka doh, phi ïaid da ka dohnud jong phi em, phin sa jot tad. Te dei nangta ai ba U Blei un long ka bor ïa ka dohnud ka jong phi.